Hadin ke jinsha penjulor ke ying kesambat ke jingtong jingtam na ke jinsha leng shop ke bor mariang ke ni kenjat sni beladap ke rang ba snong jong ki katlo kan tali ke snong ke bhap apa ko umling sen ar di block hari district henne ka sni kan riu tarik uyayong ke alek ben kenduk bat ban pha jing thok show menteri ke sarkar jelau bu khmi ke tanat revenue and disaster management uba lakman rumboy ban kerpat ban penkloi ke lat jingrap jong ke sarkar ya kan ke kunhun jong ke rang ba snong la ilam do ba meral bons mle ka dong po kumber chupan kan mau hang ne ka khan yau tarik ulubar arjal pun riu ke babon na kisnong ari bo district kilamat ke jinsha penjulor haga bor mariang kapala penjulor ki ying sam ki dingkwai bat kiwe haba kran kilat phai khubor uba meral bons kerpat yu menteri ban penlan nok kam kloi ka song jingrap na ka state disaster management authority ka district disaster management authority khnang bendu bla ban ajingrap kilong ying bat kinong rap kibla sakta ki bor mariang ba meral bons lai ku bleru yu menteri ka tanat revenue and disaster management ya ka jingkular bat penpau bu uncum khia ban budden ya ka kamat bat ban pentik naru ba kilong ying bat kinong rap kibla sakta kinyo kloy ya ka bailuk san jongki to gani ke sngi la yo alat pan ya kendu ya i ba la kemen rumbui bede menteri bede pek ya ka revenue and disaster management jongka sokar megalia nagaliang jonga MLA bat ki rang ba snong ki be don lang hang ni ki be kentup i snong na du na po pamri o area skun sang bangla cha arkomer pamoleng nang ta cha sok khwai ter sa adu sa lado soma lailat site kilai don lang hang ni ban ya kendu naga menta gejing jong ki nongrep ki ba sya kta ha ki jing kta jong mariang la bende lemba jong air upria dan kiwi ki jingja ki baja lemba jong mariang bat kumju ru naro gejing jong nongrep milayo urban keren ha ga bede bat ki ke relief ke jingrap naga benta jong ki longying ki besha kta keneka leer ak tam keneka ke artayo ki bladep tu banawan ke leer bat pa kalong sisya ke jing du bakhaw ki nong song snong pi ni penpau jing sungu naga benta jong ki nigrang ba snong borok blai don kat ko le senran po jing alam jong pa bai sroi du ba snong jong ka sang bangla bat kiwi ki ba snong don purom don ni bat ngina pensungu hai menteri ya ki artli ki mat ki bakongsan ba kabanung kong galong ba ka sarkar jela lembaga revenue and disaster management apo ka state disaster management authority SDMA bakin pen state ban penlai ya ka fund sha ka DDMA ka district disaster management authority kanang ba na ka district administration ki yo ban pelak kloi sha ki tu ki nongrep ki bala sakta ye jing tung jing tem kumju ru ye gilong ying kilong sem ki ba sakta agal air upria la ne kiwi ki jingja lengba ka mariang bat ka benta ka ba ar kalong lei kran kerpang marba kini ki jingja ha ki wan khamtam adu benai March April Mei kini di por ki paman ka snem ki jawa khamtam ha riboy ki chung bat kini ki jingja ha ki wan chuko ga jam ta sangi ki don ki jingthung ki ladu no bat khamtam i gilong ying ki basha klit ka tunum bat ta ter siteng mit ki hapen le petri sagi jaka ki bahiyeng ki bahasam te kum gitu kumot ba mar de ban penpoi yaki jingerap bro chika tangam ong baki miyo jingerap ki yo hi idon ba penpoi di marbam dat giwe ki tiar kita kam ta ter ding lai keren ru ba de ban pentikna ba de ban la ban ai de ki kenjatin ki CGI sheet ani ki terpal ban yarap immediate relief kani ki bakongsan bahaba ya kani ki dedicated fund ka ba de ban pa hapo ka DDMA hapo ka district kadi bandon khambun khnang ba ki deputy commissioner ki bandon hakleng ki district hapo ka jela kini yo ban penlaj ya pisah sha ki tu ki longying ki longsem lani ki nongrep ki bamat ya ki tu ki jing sha kta aga mariang di kita ki artli ki mat ki bangila pensngo sha menteri bat ki officer bat ha keju ko por ngi kenturu naga por se ko por balong ba sarkar kan simkhia bat komju ki district administration kin simkhia nagam taban pen state ya kakam marangi sungthu kinong trei ke badon haki CNRD block lani ha district administration ki persang kat bala kabut kebor man pen state mateng teng ki ni ki jingherap ki bede ban poi se ki
kilong ying la ni kinong rep teng la sisnem teng la arsnem ro teng kim padio kan ni kala ja ki por bla dep te ga jing tumu ngi so khyai kan ni sa wan ban ya kandu mdak si lang ba jo kan ni ka delegation kan ni kam dei tang nam ta ka them ri boy ki di nam ta ka jelai bro ko we khnang ba in pen state ya ka kam hagi por ka ban wan nang ta ki jing ai jing rap ya gi besha kata lang ba jong ka mariang kita gi ki mat Mentah hang ngi don ki rang bak snong na du ka sok kwai do mlado tanang ta arpumer pamauleng tanang ta syang bangla pamrio them pamrio lum skon bat kumju lum berhing te ngi na kaliang ki rang bak snong ngi wan hang ni hapo sekretariat na ka benta ban penpau ya ka jinge jongi ki snong te akan ka por hang ne nyewan kendu ya isar ba meral bon sim iba lasim khiai kana ka kam ban yarap na benta kini kisinong jungi ki bala syakta ki bala jia aka khanyo tarik mo ki bala syak penjulor aka marian te na du ki ying kisem te hadu ki jingthong jingtep te hadin bangalay kendu lay apuni isar ba meral hadin bangla khot yong ba inle yakren hapo sekretariat habide ba di minister mo ibede pej ya kane te hoy na kaliang jungi ha ga jingi alam ga jungi ilai alam yangi ki rang ba snong ki ba nyelewan lah kane kopor baro na ga benta ban pen i ga jinge jong kinong syong snong jungi ki bala syak ta habede kamtam mi ki ying kisem mo ki la syak liet ga leher menagane ke kan nyau tarik bat kumju umde tang kata wadi ki jingthong jingtep no ki kwai ki kat ki ji ki dingso mo ki la abun ki syak penjulor teke ka banga kwa ban request ne por hoy nilayo ban ya kren bat isar rembui bade pej kan ka benta te iro ila ai ka isran ne ka kular mo ba i don ka mensim ban yarap na ka benta jungi ki nongrep tingi sno komen lengba ka jingon kan du jungi ki rang ba snong mo i na kaliang jungi la sim khia but ai lakular ba india kren khnang ban penstet ya kini ki jingarap habia day banyo kini ki nongrep jungi bat khamtam kitu gilong ying mo ki bala syakta men hakane ka por bla dep te nakaliang jungi kirang ba syonong ngi ai kublai kerpang khamtam isar ba merar bon bala sim khiai ne kam bat ba lengba ka jingi alam jungi bat lengba ka jingi alam ti ki jungi bania kren hamne kam kalong ka basaiso bat kum juro ngai ai nakaliang jungi kirang ba syonong ai kublai ro isar mbong ba ibala sim khiai kane kam ban yarap mo nak benta jungi ro bania keren ro syaki department ki badai page mo khamtam UDC video ban penstet habia dei kini ki kam mo namar ba lada kum kini ki jingjia mo khamtam ki ying system ki sya aliet akal air te bakin long ka jing yarap jungi kalong emergency mo ndrei lada ngin ong kan selem ka jing yarap kemut kitu ginong syang jungi dei gintap mo ya ka ying jungi te kerpat nang nesya khamat ba nakaliang jungi ki rong ba snong bat ni kerpat nakaliang government ro sarkar ro ba kan simkhia habi dei kan benta khnang ba kan nong ro ka jing bentoi nak benta ki nong syang jungi bat ki nong rap jungi te tang ita ikentin kublai sibul